ngai ngu yu blai se ni ka por ka bamentang yo ban kren na ka tien ka jong blai ban ngai ka tien ka jong blai ka dalong jingkar khu ya nga ba dia pi baro bagani ka tien ka jong blai ka pen ithu ingi yo ne blai om tang bo dei u blai nong bo nong thau no blai nong pen long and ka tien ka jong blai ka pen ithu ingi pleng u ne blai u dei pa jong i ru u ba beneng tadeng tau jisu habo hui kai ka jing duai wong ban address komne lene bangin ong komne kokpa jongi uba habneng long ba khot ka karteng ge jongme kamut ngi don ya ukpa uba habneng mdei tang ukpa uba kenja do an rengi don ru ukpa uba habneng mongni ukpa uba habneng mdei tang bu shong habneng re udon man laga sni bat ka jing em ge jongi uyat bat ngi uthia bat ngi ukren bat ngi udon bat ngi man la ka sngi ukpa jengi baham neng bang ngi la da pidon i papa jong phi ya ka e ka ba pidon kam phi tho yi ba de ka e ka ba pidon kam ru phi pan nai ba de ke baro ka ba ja ka jing phi tho khana ba di phi kren ba i bang ngi uni ukpa le u de ba kham snu tho shu ya ka jing im ga jongi ho ipa habangi pang imla ban pen khia imla ban yarap yangi hinringi don yu ne khpa ba beneng ubalong unong bo nong thao ubade unong pen long yagi eke baro ba ude uni ubalong ukpa jongi na ai ngo yu blai ba ngi don yu khpa u tau khpa ude u blai snan jongi ubala thao ya ka beneng ya ka khndo yagi eke ki bo yu i ki eke ki bam yu i uni ude khpa jongi ba beneng udah kupa udan rengkat bat ngi ka bangadang kren ini ka kuboro udan hang nehi bat nga udan bat piru hang to udan bangi haban smotho ini ka wai butrai dei uba shudan baja no andre udei uba yai long mar udei ublai bar udan rengkat bat ngi halakas ngi wong hadu ka bawai no jang ka perthai ka babal ke tho ingi komne rangi pulen izia kan kal nong ba reu pho lai kan ka khot ka ba khan reu ka ong komne namar me long ukpa jungi lau abraham umi tho yangi baru israel pla yangi me ko try me long ukpa jongi unong siu spa jongi na bam jukot long ka kerteng ka jongme uni ukpa mri tang ukpa reu de unong siu spa ro oba siu spa yang nga ba dia pi naka pop ke jongi ubawan ban thiet yangi da ka dorba ka snam ke jongu ya ka bangin long ki jong u ken ka thing ke jong blai ka ong de na uizean repusau de khot ba pra ka ong henry menta atrai me long ukpa jongi ngi long ka do bertha ban me long unong thau khieu jongi te ngi baro ngi long ka kam ka kti jong me uni kupa ude uba penlong yangi uba thau yangi ba de uni kupa uba kit yangi uba la ithuru yangi na do shwa bangin don ka kpo jong ka kemi ba habala don ka kpo jong ka kemi ude uni kupa uba la kit yangi na do belapun na do bangidang don ka kpo jong ka kemi ude uni bu penwan dur yangi ken shinrang ni kan thai dei ma u bu penwan dur yangi ya ka kti ya ka kejat ke jongi ya ka khmat ya ka khmut ya ke baro ya kita ki do jam ki do tor baro ya ka longren yang hi ke jongi dei ma u bala penlong ba dei ma u bal ai jing im nado ngidan nado ka khpa ba uni du khpa am dei tang ba us pun pun ba wala e no al ne phat no uni du khpa u bari ba do bosumar yangi khin jumlai ka ong na bangala kit ya pi bangala ba fi no do ka khpa uong kumta haduk ke jinglong temen haduk ba pinda phu nyu li ngan kit ngan ba ai fi ngas mutanat prat ngan pulin izaya kani kal nong ka ba sapun reu khot ka balai ka ong kum ni ya ki bengala ba na do ka kpo ya ka bangala kit ru na do balapun ti haduk ke jinglong temen ngalong uta ba haduk banda phu nyu li ngan kit ya pi ngang ngala pelong ti ngan ba ngan kit ru ba ngan pelaj wong ngala pelong ifi ngangan ba ndai tang bangan ba ngan kit wong bat ngan pelaj ru ya pi pidan jing ele uni kupaun pelaj pidan ka jingkit un kit ma u ken ya kita ke jingkit un kit ma u ya ka jing im ka jongi man la ka sngi lada uni
ublay ubalong ukpa jongi ula ban kit kat ya kan ni ka perthai ba hato umla mo ban kit ya kata ka jingkit ka jangphi ukit kat ya kan ni ka perthai ki met beneng baro ukit ma o hato umla mo ban kit ya kita ki jing kendo ki jing syam ka jangphi wangan kit ya pi namar ngala kit ya pi nado balapun ngan kit ya pi hado kata ki jing long temen hado kata bapin da pu nyo ole hado ngana pelat ya pi na kata ki jing tek ki jing khom baro wang ba namar ngala pelong ya pi ngan ba ya pi ngan ba ba ngan kit ngan ba ya pi ngan pelat ya pi ong tra ni ki jing sung komen hado kata tadeng ta uji su ong la pi kwa si shaban sung thu ba ukpa ba si sha jong pi de we da de e tu ukpa ba kan jado jong pi re ukpa ba shisha jong pi uday ublay ubahabneng tadeng tau jisu ang wat jukot kapay no ro tangi puli Matthews no ba arpulai ke thu bat ka ongi kum ne wat khot ru ukpa jong pi no ru ubah khandau na ba away ulong ukpa jong pi ubahabneng ka ba mot hi mdi ban pin penlong kpa shisha ne ban chania lut auto ukpa jong pi ubaken jado henrei ba pin chania lut ban it lut ban nge lut how tau kupa jong pi ubah beneng tadeng tau jisu wong ba uni kupa ubang ngingi nget ukpa ubang ngilong ki khon ude ukpa uba wat ya kita ki simyeng ru ukit uba ya ki bat ka wei ka simyeng ru kan umhap ong gakten ke jong blai klem ka jing tip ka jong ukpa Matthews kan lomba shipau dekat arab kundai ka ongom ni gaktin ke jong blai kim judi arbisa ya artli ki simyeng rei nakita ka wei kam hap khandau klem ukpa jong pi ki simyeng ki ba la jude artli ki simyeng la jude arbisa ka bamut shipisa ka wei kamut kadai ka batat hadu kata-kata henrei utrai udah tip ban sumar ki kanom hap kawai ka simyeng ru klem ka jing tip ka jong kupa telada ulong so concern lada udah kupa uba itu wat ya ite jing tau ibarit do jong uru kat no tam unle na kam ta ka jing im ka jong pi pili pide ki jing tau ki ba kraw palat ki ba kordor palat hakmat jong ublai tade intanga aingo yo try bau ni utrai peleng ude kupa jongi uni utrai peleng ude ublay jongi ude unong penlong jongi bau ude ru unong kit unong ba unong sumar ban ba ban kit ingi hado ke jinglong temen hado da pu nyuli tade tanga kwa abrong piu aju slai la ke jong jing im ke jong pi rito ai ba pin rejoice man la kasngi to ai ba pin kemen man la kasngi mar pi don uni kupa ubam ju pelne ranya pi don uni kupa uba ai buram ya pi uni kupa uban pendon nam ya pi badeng ta syakri utrai mani u ya ro ik keteng ka jong uman lagasngi badai tang ma u badai ban yo ek jing ro na pi ko abanong ifi hake shisngi pi la ban khot papai u ka no sin ro banga snow ba uni kupa jongi u snow tenat ladangi ongi u ko papa jonga u blay jongi u tunat bangin khot yu ngasno kana go jing rwai ka bong his favorite name is Father. Ya ka bangila ban khot yu kumukpa. Khot yu kumukpa man lagasngi. Dei ma o bakit dei ma o baba. Utrai utip ya ki jingkit ke jong pi utrai utip ya ki jing ke jong pi utrai utip ya ki e baro ka ba pi hai lang ba ngatip ba pi yam pi pang not. Don na preng jong pi la sha le benya ka jim ke jong pi la sha shet ka la la sha shet shukor la ga dei hau breu ba ula i no ya pi ula kular pi shibon ki ek nei mentau la i no ya pi pang ga donot pi pat ka men sim dan apreng jong pi la sha shet shukor ha ka pisah ka tengka pi ngok thang pi ngok pang man kan mau ya kata ka jing tristam ga jong pi ka bala sha shukor no ka bala sha le ben pi yam pi thang dan apreng jong pi pang pi shitom pi ngok ko slide do kata reuni pa jong i ba syakri mangi ne pa ba pi ngat udai bala ban le ki kamba ki doktor dan ki testimonies ka bangi osno ki doktor ki ong hable open heart surgery henry habangi o chne ukpa hoi dan pisam dan jingarap dan jingla henry habangi o chne ukpa
ki doktor ki dah lengok namar syua ban le kata open heart surgery ki pej baka tes kampiang lut na dong sedong hadok baki dah lengok namar une ukpa jongi ubah beneng open khia de tading ta la da piyam be akhamat jong ne ukpa wisen ai palat ye khon bayam da pi ot chu wisen ai palat de pi tada wat ju yam namar basngo si en riyam chone ukpa ya tho ye ke jingkit ki jong pi chu ya tho ye ki problem ukwa ba un yo snow lagi jong ki skor ya kata ke jing e ka ba pi ya kendo ya makmat ju wat li ot akmat ki breu wat li nam akmat ki breu namar kan chulong le no ai no kata ke jing le yam ke jong pi akmat ki breu dan uwei pat ubala ban snow sen ai shi sha ya pi bat ubala ban ya rap shi sha ya pi lach tang uni ke nyukpa ba habeneng angai utran kar khu ya pi Bagi Bible ka ong kata ladangi degi khon ki jong oblai u David u ong na do nang khna ngampad yo i bal i no itu bahak jong ba usmbai jong oblai ne usmbai jong trai ne kita ki khon ki jong oblai ba kin ya krong pu da lele ro ki khon ki jong oblai ki nam ya krong pu kan ma ba ukpa jong pi u dei u nong pendap u ba pendap lut ye ki jing thao jong u baro ba kham ko don na kita ki jing thao baro dei ma pi kan bau kham et ru ia pi kan hado bau pha no lo jong khon jong Jesus Christ bau Jesus shim la benot ban IT la ka jong jing em na ka ban jong pi na maru et palat ia pi dan the way padu blai u bala ban et ia pi do kata ban wan ban IT ka lo ka jong jing em bau ha ban IT na mar ban pelat ia pi na ka dujok na bar ka dujok ka dai ka ba shisha ka jing pen rem ka dai ka ba shisha kata ka ba bom jikut kadai ka bashisha takada shim la tengkai wala jong jing em uwan na beneng shakando banwan ban siu spa ban siu dor ban thiet ya pi na ga jing long marau na ga jing pen rem na ga jing yap khnang ban pelat ya pi na mar pi dei u khon pi dei ka khon ga jong ba man wa pi pen jot no da lele tran ka khu ya pi ni ka por takada wa ju kuslai wa du kuslai ga ni ga jing em ka ba menta Aku selalu tak jing em kaban sawan. Namar la pila pediang si sayo Jesus Christ unong penem. Kababel ka ongkom ni. Ladangi puli ke sitish ke nong koren. Kini ke nong bapra ke dekat ke ban reu ke ong. Henry yangi dan tang uwei ublei ukpa. Na ubalong ki e baro bat mangi hau. But uwei utrai ubau Jesus Christ. Da ubalong ki e baro bat mangi dau ngidan tang uwei ublei ubalong ukpa bat tang uwei utrai ba utau de ukon u Jesus Christ den ta kwa badong epi ngi long dau ba ula penlong yang ngi ru hau ngas motanat palat ya kata ke kentien utrai na kar khu yang ngi kene ka por man tanginya duai ot yam ya tho sho ukpa jong pi ba beneng ya tho i jing e jong pi ya tho i pi don ha ka donot jong pi pang ka donot ya tho ho pi pang ka ni ka man sim pi ya tho ho pi jinjar ka ni ka jing em pi ya tho ho pi pop pi ya tho ho dei ma u man pen bet lot i kita ki bro dei ma u ban ya rap e pi ba dei ma u kan u ban pen khut e pi man pen thamai e pi ban pen em e pi ina do hai ka ni ka sngi ka bamta trabi e na songo e me ko try me don ha ka ni ka jaka medan hakan ke jaka ko trabe ni khon ke jam ke shong man me de ukpa jong ki me de utrai jong ke yeng me de utrai ro ya ke jing em jong ki ablai ba dei me ko trai ba tip na dong shedong bui i na dong shedong ablai ba ubala ro na dong shedong ke jing em ke jongi ban ngi sungu shingan ban ngi sungu kemen ngi sungu tengen ro kamen sim na mar me don rengkat bat ngi bat haba me don me de ublai ubala lo ban le ki baro ban kamdan ke ro ka ba hame kamdan ki ke ba mem la te trai oh hallelujah trai men ajing shai ini ki kon da men sim ba ko jam men sim ba ko men pen shai ini ki kon men sim ba ko plate ki khamat ba jam men sim ba ken yo i ba me don bat ki trai men sim ba ko ai bo ri ini ki kon ba ken smo tho ablai ba me de unong kit unong ba ki baro men sim ba ko pen song tho ni ki kon ba ken nam smo kuslai ke jim ba ken nam smo seer ba ken nam smo ma ba ken nam smo shep tieng
lagi pang shitom ki dap ram ki dap sha ki jing ki jing jenjar wal ki dana ka pop ki nom so shet ting na mar habaki ot shame habaki athu shame try me pen khia me pelat ya ki try me deu blai jo ki kamba me le ki kamba ho hangi ki breu ka de ka kamba han re me try ka de ka beritam ka de ka berit na ki berit kam de ka kamba me try ka ta ka de ka bolong ka bar jam ka ba mele sisa hangi bangi pedang ka de ka kamba try men palo ka jo ka bor ka buram ka jam hangi ki khon ki jam me et pelat ki try agar tengi jong Jesus Christ na doa nga aingo ro try ba me de ku pa jing i bap deng amen but amen ngai try nang kar khu ya pi nang ai bor pi sa phone na ki number fi ka screen pila man chang ni ka jakar bangi dan hang ni apa nang thamai nang kriam ngi dan hang ni ban ya slok bat pi ban ya kren bat pi ba fi nang la ban su tho shi shu ya ka jing shi sha jo ka ktien ka jang blai ku blai shi bon ngin sa ya siam pat amen